Kipat ba nang snong jong ka snong law kun ter ko ni snong ki badan hapo kamarang civil subdivision ka badan sharum jong ka than light dom ar gila thiap ni mi ta ka jingret musim na mar ka jingwan ka erium erngit handai gila kipat menta ka step menyu i ka jingjot ka jingpra ya kin sha liet jong ki ying ki sam ka sha penjulor jong ki skul kamjuru ka jing penjulor ya ki rengkha ya ki jaga rep ba kamjuru ki pat ki benta jong ka snong kajing jon jukal er kolong ko judor hadu kata-kata kat hadu bali i baki don ki yeng bat komjur ki skul ki bawat ka kendro ro kola khalam pa madan ajan bar osisnong ki yeng la sap penjulor kat kemujnya thu jong sodar hadu wa ayun ka khobor mata kasini la yasuthu baki board ng sarkar hadu BDO nagilang ki pilek ki la poi sekate ke jaka nama kladong kajing khalam jong ki sainading elektrik hagelental baki surok jong kani kasnong Saudara oleh tu bawa palaman ajin kan hadu kan utuli ki yeng kila syak penjular namar ka dodo menta kidang ya dengkat bagi ofisa sarkar manwat di jengken kan utuli ki yeng kila syak penjular nakan di ke eryong kebelawan kesan-kesan menin kami akapor kembah prawaji dan di prawaji tam ki khubor ki balayo kala tu ru ba ka jeng jular jong ki bor jong kamariang kam simla ja tang hapo lagunter hande kala jaru akasnong nongrimai kasnong kebadan charum merang hakan ti bandai support nong khlau hak bag ladon ki yeng kisam ki basyak penjular bat khamtam ka jang syak penkhalam jong ki ding ki sit hak te kisnong